Kublaya pi baro kiparari be e jonga. Hakani ka kinti bamenta, kat bangadang plate bat puli chiti, bat jing ai jingmut jong pi, kiba pi jupa na kabenta kaman kiban. Kiba bon hinaki, kiban, bat pinkin mau, ya kawai kamat bakongsan. U Aryan Shri, u Anup Rao na Bengaluru, u Devesh na Noida, u Sujit na Thane, kia ong yanga lingba ka MyGov, bakane ka man ki bat, kaya menta sa kabenta bah nyopusan, bat kila ay jing kublay, kit bok kit ruyang. Nga penpau ka jing ngongu yapi baro, kiba juya sngap barabor ya ka man ki bat kiba juya toru sanga. Yangahi, kani kadai ka jing ngosarong, bat ka jing kemen. Nakaliang jonga, nga ngongu ya kani, bat kublay shibun ya pi. Limda day na pi, kiba juto, bat ay jingmut yanga, kani ka program kan omjen da urlong kumni. Minha katukapor, ka laitarik urisau, arhajar khatsau, kadai ka Vijaya Dashmi, mintapat kahap haka holi ka daban. To ay bangin tebe ya ka syarak jong ka jingshay iwei pan, bat ngin pintaba ya kari. Day kani kabala penla yangi bangin jam hadu uni umaumer bamenta. Ngilaya kren bat kibriu kibana keleng kari kibalaya tu yangi sapang kikam baper jongki. Piru ngangej pilatip bawat haki jaka bakendong tam jong kariru. Hangta don kerhai kaspa ki mau koridor kibala nang pinpriang bat pinpernai hakapene jong kamei India. Hooj, hangaru, kani kalong ke jingsem ka bakamper. Ban petu ya ka imlang saalang, ban tip sapang jongka, bat ban ngautu ya ka bor jongka. Hapo kini ki hinyopsan sin, jong ka jingpatha ya ka man ki ban. Ngilayat lingba, bun ba kimat, bat ki pang. Don ki badai sapang ki wa, ki lum, ki sentai lum jong u Himalaya, don pat teng bangi poi sa ki reach up. Teng ngi keren sapang ki jingsha lenchop haki bor kamariang. Don ki por ngi pengam ya ki jing perkat jongi haki jing yatu khana ki beidei bat ka jing sakri ya ki para brio. Don ki por bangi keren sapang ki jingsem jinglab ya ka jing start technology bat ki weipat kum ka khana sapang ka ban le kam babha hakanu makanu ka benta bakendong jongkari. Ngilakta ikibabun ki benta. Ladangin jer, kum ka jingle kuj le suba, ne ka jingya tai, halor ka jing penne pensa, ya ki mati ulong shua. Om tangkata, henrei, ngilai keren ru sepang, ka basna ki tiar jingle kai. Habang ya keren kini ki pang, ngim juklet ru, ban kinmau ki riu kraw, riu sampang jongi, ki bala no senyang, sikat day hakaban kintiu, yakari. Nalor kata, ngilai keren ru, halor kimat kibabun, kibayedei bat kepertei, bat ngilayok mensim sibun naki. Kidon ru sibun kimat, kibapila pasat jengmut yanga. Hakawai kaliang, hakani ke jingya lenti, jong ke jingya sam bat yamir jengmut mar kaliang, pila yai don ringkat, dakabayai benrap, ban ai jengmut temai, man lakapor. Kumta, hakani kesin bahnyo pusan jong ka man kiban, nga penpau ka jings ngongu nadu ka donut, ya iwei pa iwei ibalato bat kibas ngap yakani ka program. Namar day lingba jong pi, bangila ban penlong ya ka program ka bajob. Parari be jonga, PE, ka sujaring kat bamenta kasngi, nga don ban yakren bat pi, hakani kesin bahnyo pusan jong ka man kiban. Bat kadai hauni uju ubnai ru, ngin sedang ya ka jing rakhi, ya ka Amrit Mahotsav. Kata ka jing dap, hinyau pesan senem, jong ka jing yo ya ka jing laj luoj. Ka Amrit Mahotsav, kelas sedang nadu kasngi, jong ka Dandi Yatra, bat kan kut hadu ka khatsan terik, unai lur, ar hajar, ar pulai. Na kebenta kani,
la penlong ki program beper hakeleng kari bat ki brio ki asam jingtip lem ya ki wei lingba ki dur. Navin na Jharkhand ula pa kerwo sanga haka namu ap ringkat bat ki dur. Ula tho ba ula lechpech ya ki program jongka Amrit Mahotsav bat ula rai ban lech jingo la kumno si pautli ki jaka ki badon jingedei bat ke jingele la luoj bat ke jaka ke ba un lech jingo ningkong kadei ke jaka ke balakha yu Bhagwan Birsa Munda. Unavin ula tho ru ba un pinsa priang ye ki jingetu khana chapang ki pat riulum jongka Jharkhand ki baladon binta haka jingele la luoj jongkari. Navin nga ai kuble yepi namarkani. Paralok hakani ke jingraki ya ka Amrit Mahotsav pila ban pha ye ki jingtho ka bayedei pat ka jing em ne jingele jong unu nong yele la luoj. Ne kanu ke jingetu khana ka bayedei bat ka riti dustur jongkari. Pila ban long kalat ka ban pinyeso ye ki parari baro lingba ka ta ka jingtho. Hadien kata pinsa yoi ba ka jingraki ya ka Amrit Mahotsav kalong ka badap da ki khana ba ai mensim ki ba pindap ya i keu jing iubi da i shisen jaw i jing iubi ba yai jaw bat pinlang man kapor tat hadu kapor jong ka jingdap shispa snem ka jingyo ya ka jinglat luoj. Kanihi kan yaira bat kintiu ya kari saki kinjang bakham shalor bat kan pinskun jingi banle na ka binta lakari. Haka jingi kun ban pinyo ya ka jinglat luoj ki nongyalam jungi ki lahap ban ya lingba sibun ki jing namarba ki shim ba ka jinglen ladi na ka binta kari kadei ka kamram ba kongsan jongki. Tu ai ba kani ka mensim len ladi jongki kan yai persat hapo jongi kat bangi dang jam saprang haka jing pendep yala ka kamram. Kumta da kani ka ju ka jing sngaw tungin treihok bat treidep yala ka kamram bala binset halor jongi. Ka hinyau pesan snem jong ka jinglat luoj ka kwa yangi bangin siem yaki rai ki batemai bat ban pin urlong yaki. Ngidei ban yakun ting da ka bayaminot triang bat kita ki rai kidei ban long na ka binta ka bha kamiat jong ka imlang salang na ka binta ka jingbha jong ka ri na ka binta ka lawai pa pernai jong ka ri India. Ngangej bangi don ya kemensim ban pinlong kam yakani ka kabuksiar. Para ribe jonga haka snem baladep dei hakum uni ubnai leber bangi yos ngau haka sien baningkong yaka ktien janata curfew kabala pin kulmar jingmut omtang yaka ri jongi henrei wat yaka pertei ru kalalong kanuksa jong ka jingrenti ka basuan klempoi perkat henrei ki pateng bahadien kinsa ngau sarong yakata. Haka ju karukom ka jingpen pau ya ka jing sngo burom ya ki breu badan binta hakmat hakani ka jing yakun persya ya ka jingpang coronavirus da ka batiet ya ki pliang thang ya ki syarak katnu kani ka kata ya ka donut jongki bat dei kani ka ba penlong ya ki bakin trei klemthaj barabor sisnem linter. Kila yaisha suki jai pajai pan pelat ya ka jing im iwei pa iwei nong song senong jongkari. Hakum kani kapor mensyam snem ka jingkeli ka bami kalong katika ban yakun ya ka corona kan mi paralok kalong ka burom ya iwei pa iwei ba menta ka India kala penya ya ka program aitika ka bahetam haka perthei ka Pushpa Shukla na Bhuvaneshwar kala tho sanga sapang ki dur jong ka program aitika haka bakala kintu yanga bangadei ban yakren yakani hakaman ki bat ban pinni hadu katno ki riu rangba ki don ka jing Sidrham ban aya ketika iwei itemen kentei ibla sispa khandai snem karta na Jaunpur Uttar Pradesh Iram Dulaya ila deb ban aitika ila de kumjuru ukewal Krishna sispa hanyo snem ubana Delhi nangta J. Chowdhury na Hyderabad sispa snem kartaru
ila deb ban ai tika. Ka ai men siam yangi bangin mi sakmat ban lej ai tika. Nga page ka Facebook bat ka Twitter yaki dur kumno baki breu baltemen kilong hadien bekladep ai tika. Uwei usamla na Kerala u Anandan Nayar ula ai kerteng temai yakane da ka vaccine service. Kibakum kini ki jingtho ngala yoru na Ishivani na Delhi u Himanshu na Himachal bat kiweide ngayero yakini ki rukom perkhat jong ki samla henrei hapdeng kini ki aka baro tungin kinmau bakalat pendu ya ke jingpang corona kadai ban yada ban sumar bat ban diru ya kadawai parari be jonga hakani kasngi ngadei ban ai kublei i somia na indoor ibla kintu yanga bangan wanra ya ke subject ne kamat sepang ka nongil akai cricket jong ke India ka Mithali Raj ka blala ban kur hadu sipau hajar run ka deiru ka kentei nong India na pedeng ki nongil akai cricket ka pertei ka blala ban yo hinyau hajar ru haki jingil akai one day international ka Mithali Raj kala no senyang bha chaka jingil akai cricket bat kala ai men siemi ki million ki weipat haki arpos nem tam ka jingedon benta jongka haka cricket. Paralok kalong ka pas ngautenat banyathu ba menta ubanai ngila rakhe ya kasngi ba kerpang jongki kintei ha shitelup ka perthei. Ki babon kinong ile akai kintei kila thau record themai bat yokhur takamaru. Ka India kla yo ya ka nam lado haka ISSF World Cup kablalong ha Delhi bat kala yokhur ru bun kita kamaksiar. Kani kadai namar ke jingtibet jongki kentei nong India bat ki nong siat suloi na kaliang ki senrang. Hakajo kapor ka PV Sindhu kalayo ya katakama rupa haka BWF Swiss Open Super 300 Tournament. Hakini ki por meminta ki kentei kila pau bha nado ka pule puthi hado ki kam lajong. Na ki kam sipai saka science but technology. Ngas ngokmen sibun bagi kun kentei jongi kila pinpau na milade hakaliang ka sports bat simru yaka kumkalat kamai jakpo. Parari be jonga pidang kinmau yaka Maritime India Summit kabrang sulong shen pi kinmau ngakren ayu haka ki program ki babun ki yailong man lakapor bat sibun ki ru lakren henrei ngas ngautenat ba guru prasad ulabat jingmut ya ke jingkren jonga kabanga kren sepang kilat ban penroi ya ke kam jongo kai perthei has saudong ki lighthouse ki badon hapo kari dakabaya thu sepang ki jingya kendu bat jingsem jong u haba ulet kai saki artli ki lighthouse hakasnem arhajar khat khandai kawai kadai ka Chennai lighthouse bat kawai ka Mahabalipuram lighthouse ka jingyathu jong u kalong ka bas ngautenat bha kum ka nuksa baka Chennai lighthouse kadai ka waina ki lighthouse ka bla shajit na pedeng ki lighthouse jong ka perthei ka badon yaki elevator amtang kata kadai ru tangmaka ha India ka badon hapo uput usam jong ka sorba kadon yaki kor ki bor bantan ya ka bor jong ka sngi na ka benta ban pinmi boarding electric Guru Prasad ulayaturu sepang ke Heritage Museum jong ka Lighthouse kabayatu ya ka history jong ka jingya linti na duriau bat ki donru kitiar baki breu ki pendon kam hakipor baki ya linti na duriau menhendai Guru Prasad ula thok benya sepang ka Lighthouse kabla rimbha ha India kabadon ha Mahabalipuram hakaba na lor ki jingdon ha ka Lighthouse ka donru saka Ulkaneshwar Temple Balateidus Mahendra Verman ubaningkong jongka jaj Palava daki spasnem Minchwa. Paralog ngala jukran sepang ki babun ki binta jongka kam jengok kai perthei hakaman ki ban. Henrei kini ki lighthouse te ki kamlong kerpang. Namar ke jing isong kun ke rukom sinayaki. Kila kelalong ki jaka ki bakring bha yaki nong jengok kai perthei. Kenang ban kintiu ya ka kam jengok kai
ha India la itu hadu nyaupu itali ki lighthouse hakaba on bo haki ya ki amphitheater ki museum ki open air theater ki jaka yele kai ki kena ki jaka disha bat ki weide ki jingpin bernya ka jingbu yakini ka song ha ka jinghe jong ki lighthouse habang ye kren chapang ki lighthouse nga kwa bane thuru yapi chapang ka wei ka lighthouse ka ba isong kun bha ka badon ha jinju wada ha Surendra Nagar district jong ka jilla Gujarat pitip balai kani ka lighthouse kalong kerpang dei namar ba ka road duriau kadon tangkumba sispa kilometer tam AA naka jaka badon kani ka lighthouse hangni pin yo i ki mau ki ba pin i bakani kladei ka wei na ki kat lieng ka ba bun kam bha hakipor minchwa kata kamut baka road duriau minchwa ka kot hadu jinju wada minta ubnai kan long spose nem nadu bakhe ka tsunami ka basirkhei ka balakta ya kari Japan hakabada ki hajar ki briu kila du ei la ka jingim kumba kumkani ka tsunami kala lenchop ru ya kari India hakasnem arhajar saw bat ngiladu khat saw ngut ki nongtrei ki batrei haka lighthouse ki badon ha Andaman Nicobar bat Tamil Nadu nga ai burom yakini ki nongtrei jong ki lighthouse para ribe e jonga ka jingnang pentemai kalong ka badon kam haman ki khep ka jingim jongi lim kumta kalong ka jingban khia hakipor baro ka jingpen thamai hakaliang ka rep karyang kinong India kalong ka bakong san e kelas lem e haka jingshisha bat ngiladu e sibun kapor ban sedang ye kilat thamai ringkat bat kirukom rep kibarim kilong kibadon kam kumju hi naka binta ban thau ye kilat bathmai jong ka jingyo kam yo jam bat ban kintieu ye ka jingyo kamai jong ki nongrep kari kalamat yakani hakapor jong ka white revolution minta ka kamringap kala kelalong kum ka juhi kalat penmi pisa hakabaki nongrep kila sedang ban kedat syakani kalat kamai ka snong gurdum ha Darjeeling West Bengal kalong ka jaka rilum badap deki khoro khoram henrei ki briu kila sedang ya ka kamringap bat minta kadon ka jingdawa ka bahe ya ka ngap bapenmi nakani ka snong kaniru ka yarap ban kintiu ka jingyo jong ki nongrap kangap bapinmi na Sundarbans ka ba klemkle AA kalong ka ba yau bha hakari bat hakaperthai ngaru ngalamat teng ya ka wei ka jingshem ha Gujarat bat kata ka dei ha ka wei ka program kablalong ha Banas Kantha ha ka snem arajar khatn riu ha ka bangala ong yi kibriu don sibun kilat kilinti hangne kiba phila ban le balai pim sedang no da ka kam ringam pin lingo ban tip batang hapedeng kindiat por ka Banas Kantha kala kelalong ka jaka pinmi ngap ka bahe bat minta ki nongrep ka Banas Kantha ki kamai da kilak tingka sisnem na ka kam ringam kumjuru ha Yamuna Nagar Haryana hakabaki nongrep ki pinmi da ki spaton ka ngap sisnem kabla pinkrau kamai bhayaki ka jingmi nakani ka jingtrei stom jongki kalalong baka jingpin mi ngap kan nangyai kieu bat man kasnem ki pinmi lajan silak arpusan hajar ton ka ngap bat nakani ki shalan ru sibun bha sabari paralok ka kamringap kam a jingkamai tang na ka umngap henrei na ka bething jong ka reungap ru la ban pinmi pisah kani ka yat kambha haki karkhana sna dawai jingbam ki jan bat ki jingta kman kari jongi menta ka jushalan ya ka bething ngam henrei ki nongrep jongi kila penkela ya kani kata da ka banno sinyang no syaka Atman Nirbhar Bharat campaign hakini ki sngi bamenta ka perthai barok ka wei ka pai khmat syaka Ayurveda bat natural health products hakum kani ka por ka jingdawa ya ka ngap ru ka jurbha ngakwa basibun ki nongrep jongi kin paino syaka kam ringam khnang bakayo ka kot jong kiru kan kieu parari be e jonga dang haki kindiat sngi blalej ngila rakhe ya ka World Sparrow Day yaki simkhar
la jukot de ki kerteng baper hala ki sinong menchua ngi juo sngo bhai ki jingpa jong ki simkhar ha ki tenum ne ha ki tnat ding hinrei menta ki breu ki ong ba ki yo I khaddu ik simkhar la bun snem bat kala dei kapor ban tingkai bat penne yaki uwei uparalok jonga ubana Benaras u Indrapal Singh Batra ulas dang ye kawei ka kam batmai hakane ka benta ka banga kwa ban ye thu lem ye phi ha ka man ki ban uni ula pen kla ye ka yeng jong u saka yeng jong ki simkhar ha ka bola thawi skum sim daka dieng bakin syong ki simkhar menta bun ki bre ho Benaras kila bot ye kani ka jingle jong u dakani ngas ngau ban kintu bangi dei ban kintu ban le AA ka babha lakalong na ka benta ka maryang kimrat kimreng ki sim ni ki A BJ Kumar ka BG ubana Kendra Pada kabaha Odisha ulas dang e ka wei ka kam ban yana ya ka jingpenjot penjulor ki bor maryang ka Kendra Pada kadai ka snong ka badon harut duriau bat ka bajusa kta bha haki eryong bat jingslei kani kla pen perkhat yu ban le AA ya kani ka jingpenjot ki bor ka maryang kumta ulas dang ban thungi ki ding mangrove ki bajumi bha haki rut duriau ulas dang na kisnong barakot kani ka jingtrei jong klayat hadu khat arsnem bat hapo kani ka por ulala ban penlong yaki klau ki ding mangrove ka bahe hadu arpusan eka menta kani ka klau kalong ka jingyada ya ka shnong u engineer Amresh Saman ru ulale yakani ka juk kam ha Paradip district jong ka Odisha u thungi ki dieng ki balayada yaki bon ki shnong paralok ladang ya wer yaki lok ban ya snok tilang hakum kini ki kam ngila ban yo yak jingmi ka bakraw kum kanuksa u Marimutu Yoganathan u batrei kum u conductor jong ka boss ha Coimbatore u JUIA artat iwei ten rai dieng ya iwei breu ha kapor bu ai tiket yaki dakani ka rukom u Yoganathan ulathung bon ba ki dieng bat ulahap ban penlut sibun ka pisa na ka tulop jong u na ka benta kani ka kam nga ai kublei ya u Marimutu Yoganathan namar kani ka kam jong u ban penne ya ka jingjer ngam jong ka maryang parari be e jonga ngila juyo I yo sngo bat yathu ru ya ka wei chapang ka ba pinkala ya ka jabo jaban saka spa ngila ban le ya ka niru ka wei na kinuksa kalong jong ka Saint Teresa College ka ba Kochi Kerala nga kinmau hakasnam arhajar khatnyau habang alej banyadon benta ka wei ka program ka badai chapang ka jingpule kon ngala yo I baki samla pule jong ka college kila shna jingle kai na ki jingle kai ki bam pendon kamshu kini ki samla pule kila pinwandur ki janyrem ki dinglengkot ki pla bat ki senduk cheki tiare le kai don ki besnai ki kali ki rel bat bon jan ki jingile kai hangni ki pej baharu baki tiar baki shna kilong ki babha bat bachngan balaj na ka jingmen saw ki khna red ka bas ngautenat pat kalong ba yakini ki jingile kai ki ash ki khna haki Anganwadi center banyele kai menta habaka India ka kwa banyaj saprang haki kamsna jingle kai kini kinuksa ban pinmentoy na ki aka ki bampendon kamshu kilong ki babyang wei professor Srinivasa Patkandlaji na Vijayawada Andhra Pradesh ulale ekwei ka kam ka basngotenat bha bat kawei kalong bula thaudur bon rukom da ka basan kinar kali bampendon kamshu bat yakini ki jingthau bala odur la peniang haki park bat ki briu supet yapbe yaki jingtbet jong unong odur kani kadai kawei na kinuksa kumno ban sandur bat pinwandur yakanar bamlar kamshu sasisien nga ajing yero yaki ni ki riudon sap namar ka jingtbet jongki hakakam pararibe e jonga habaki nong India ki lejngo yaki noginu ki jaka haka perthei ki juong
da ka bas ngausorong baki dei kinong India. Ngi donhok ban ngausorong yalade kumni. Ka yoga, ayurveda, ka san perkhat, saka eide, ngi ngausorong namar ka jat ketien bangi kren, ka ketien sinong, ka syap jinglong tenrai, ka riam ka bej, ka bam ka di, ngi dei ban kenjo ru, saka ei ka batamai, henrei ngim dei ban klet na opat, yala ka jong ka minor bat ka tenrai. Ngi dei ban trei sitom, ban nang penreus pa, yakiriti dustur ulong swa. Namar, dei ban penhiar pateng pat yakini haki longdien bandang wan. Sikari tisau na Assam, Karbi Anglong District, ula bo jingto sepang kaketien Karbi la kumba arposnem. Namar yoi bahaka wei kapor kaketien Karbi kan sajano. Kumta urai ba unyada bat penne yala kajong ketenrai. Bat menta kajing treistom jong u kala seiso. Namar kala ajing tip sibun sepang kaketien Karbi. Usikari ulayo jingero sibun na kabenta kani bat ulayo priang yaki kusnam. Ngaru nga ai kublai ya usikari lingba ka man kibat bat yaki weiru kibayai persang ban le ai na kabenta ka jela bat kari. Para ribe e jonga kano ka jing sedang batemai kalong ka bekerpang. Kabamut baki wanra ne ple yaki lat kelinti batemai kabapenmi pat yaka bor batemai. Namar kata, don kamban lekmen, habadon kano ka jing sedang batemai. Ka holi ru, kadai ka tamasa, jong ka jing sedang ka ayom batemai, ka perem. Kumbangi rakye, ya ka holi, da ki rong babonjaj, kumju ru, ka perem ka suj rong, ya ka maryang, da ki laipo rong ki sintiu ki skut. Don ru ki tan baper jong ka ri, ki barakye ya ka sinem temai. Lakalong ka ugadi, ne Puthandu, Gudi Padwa, ne Bihu, Navre, ne Poila, ne Baisakhi, karihi barok kawai, ka thaba daki laiporong, bat daka jingshit rehem, jingshongshit. Hakaju kapor, ka Kerala, karake ka tamasa, Vishu. Hadin kani, ngin sayo, saya ka Chaitra Navratri, bat hakasngi bakhendai, jung ubnai Chaitra, ngin sarake, ya ka Ram Navami. Hakani ketamasa, ki breu ki aingo aidem yu blay rama, daga jing shirrahem, bat kawanra ya ka jingye jingye jan, hapdeng ki jat ben reu baper. Hakum kini ki por tamasa, nga ai ku blay kitbok kiruyang, ya pi ki para baro. Paralok, haka sauterik ubna yayong, kari kan rakhiru, ya ka Easter, ne kasngi ka jing mi pat u Jisu Kris na ka jing tep. Ka Easter kadai ka dak jong ka jing batemai. Nga ai kublay Easter ya barok kipat riunget Kristan, kibadon ha India bat hasatlak kepertay. Para riba iet, hakaman kibat mentakas ngi, ngilay ekran sepangka Amrit Mahotsav, bat ki kamram jongi na kabenta kari. Ngila kren ru sepang kita masa, bat kaway na kita masa kapapinkan mau yungi, sepang ki hok, bat kamram kibadon ha kariti sensyari, kadai kasngi ka jong Dr. Baba Saheb Ambedkar, haka khatsau terik uyayong. Haka jingrake ya ka Amrit Mahotsav menda kasnem, on penlong ya ka ni ka lingku sngika ka bakam kerpang, ka bansa kenmau. Ngengej skem, bangin penlong ya ka ni ka sngi, ka bansa kenmau, da ka bangi kular, ban pendep hok, ya laki kamram, bat ban le burom ru ya u. Da ka ni, nga ai kuble yepi baro, bapinio ya kitamasa ki bakmen. Long ki bakoj bakya, bat le kemen. Kin mauru ban yada bat bandi dawaide. Kublai shibun.